Jis kami jumut dekat dan behi of course baru cakap ni lah ya yang khatam sini sino mensong mang dan mentah kejing ya yang ini sino mensong kat bangila tengila room ni man free game kindan ki yang ke bangila tu kindan ki yang bagi sam dan brio pa bangirong dai apa ni room tengi yang bersusu ni kerana ni kamat kapang jo kongres ni kerana kamat kapang jo najong berkata kejing sokya kata ke imlang salak ni kan ngadan hi ta jingger man ngapet hani nong song kala compare hin dia kila khamduna hi tu kibri ke bayang ka ru surok besu apisa ben babon hi tu pai la sang ni tang ma banong makan du hi kata jing du tu kam du hi kedang dan hi tang mentang nang wan rum ne skul du ni i ki ka bi habar te esmo kya hi banong mani i ba kilong tu kan kibri athrai nga kajing nang kajing start jung liu khasi jungi khasi khara jungi đang đón cắm phi bằng tình khẩm khè cái này bọn khách cái dinh bên chúng ta ketika jing telot pakai jing teko jong ka buli putih bọn đang ngila bị ông bang pun ke sekolah ru ngatrai nga cái jing hikai hi kaduna dikibrio teng teng ke jing kam kim pat poi kata ka jing perkhat ke bala kham benia tengah isen ai bha ba show up be kum toma terus kawai pan ngatrai nga hen nong song ri di pemilihan Thay cái đi chim pin lên rồi mình xoa hi và lạ buồn cái đi cái bị khăm thì bác quả mà chụp thiệt thì mà thấy cả ít bao bài hi với ngày có mình bà cầm đó long chơi thì ngày xưa nay thì tầm nó pet bắt đi bãi hi cho con nó mình xong thì bảo buồn hi thế kiểu lạ phèn tận nãy bà mình đi bác ông kiểu phèn lạ buồn hay lạ khăm năng khăm stand vật đây cái đi cái nông bala mà cái nào cái công kren cho kia lòng sụt thụ thế cái miết thụ phi cái buồn sẽ ấy thì cái bên đi bị lạ stand kiman kiwan IKT phi họ nghi cùng candidate ki IKT be kibri ni kimi thu ki om ma long tu tu katu pen i ba kibri ki su thu ya ta ka jing ta buat kan di tanan ha hi ni supet na pet nawan ti po sin jero mu di tanan nawan ti po sin jo su tanan tengah hani halit su ta ka tama hindiat ngot ti kidan hi katu pakal adai suka jing pentu let's say nakaliang ka media jong video nya cover napit pat ada day nakaliang ka sinong ru day man pasutho tikitu ki kindiat ngot ki balong tu ta ngin happy pen peri suki nga thai kan peri te ngat kerman ba ki leader su ki bana shani mom shu ong no ki nong mi kmat kim day akan ban pen hi kai than tu tu kadan hi jing kerman namar ka jing apa yu pa hi te babun hi te kila sini senong men song te kila nang la start hai la day si sa ki pri kila dan ka jing scam ka jing sutho chanu kin bot ngim la banong tambang asngo ba ka jing kala te kan wan bet jadi berarti kongsan kulong ba kini ki institution ki companies ki firm ki bawan ban sedang kam hangni apo rilum khasi imat ladon kam betunon ke besai bagin asyot ya rajire berka kanungut ki ban ai kam iki pun samla ki jungi ba penjuru rajire berki local issue kam jungi kalau banang penbahas isu rajire berki kam development rajire berki local issue jungi kalau don ka watan ni ke percentage apabila gila kebuk nam tajungi hoi mana mari khasi jungi ke babun ba ki ban apply le se pinap don ni some recruitment policy ban pe na ki ba se ki ba la ban tri kam nang ba company su kinum don naga problem pun le se kan don ka gentleman ban makai yang sian tele ni tang kandiat te matrai kanom la ban ki kata sai ba kita sangkat bala ba katumpa mon yung babun balang yung kuwa pa niya tilang wata TV kuwi ngilong open ada niya ki bajok kamtam man sang ban discuss gani kam nomor ba ni hapai galong kumnuka situation ru kanambas ru bezela da kalau faction mandate dan kam haru lai satu parti kata dengan nak mai discuss dan PPT aku maka long haga sur babun balang ka pausai nak lang ko party workers nak lang ki babun ki pai barang sosno ke kata tu minta dan juga tapi ngawan tang kendiat si yang padio pan lek kanu ka jing syakri yagi pai ba ka mau harapan from tra jadi mentala aku ba sang tam layo ban syakri yagi ke ngalayo ban
don ke di bajan batki engkat ki kam ki bedi roi ke para ki snong ki thau ni jan bagi nong ilam ki seng samla seng kan thei nang ta ki nong ilam snong sport club nang ta kum ni jan bagi ri pai ba ai kan kham kanum kham dei si ba kham sabar kam da ithan kan ka threat na DPP ni na yang UDP tingam ti pada sa kata silent vote ngam nang batai kendai kumbaga pau sabat ya hadiri bari election ke bentang inta ikan bang bandon ka lima yang anak bentang ketika election nomor 1 nimba ithan ya ka whips juga UDP ni ka whip juga DPP nama ka whips juga DPP ka compare bentang bandon siwa ya ika bangala presang kalong dia dia berka kumbas pengenmal babon kita kami beli ka jusi na ka benta ki footpath ki nala idon kisnong ki bangal ay ka trop kit nyut angta kajing jan bagi sport club kajing di pan kentiu ya ki kami le kai isang kan thai ki sang sama agi dulu program de berkeba kham important menta tolong nalor ka development ngai mat la don kamru ya ki samla apo ka konstitusi ba ban kham fokus ki na ka benta ban kentiu ya ki latri kam trijam ba igayo pat kun sama ba kilong kami iba duna kajing yo hari kamat kamat do tengah tangi la ekran bon sin himo kabani kong ete kati komno kar kom gini rekam hapo district council ni snaki an ki ba kham khlan ki an ki ba kham khlan ki an ki ban kham te lakam kham tam mi gini ke jing ya bakala mo apik wad ka employment sector machu ongno ikala bandai ka industry ka pero kamat kamat de jungi te kadi ban sina ka reservation ka bakham benya mdi ban chu ong ba ka reserve category ban chu okam khasi tang ka kam sal plau ka kam samsha ka kam upgrade te kata te nya hap la namat ba company si ba pero play ni kham tam ki factory semua ke bla den ka set up ka bla he sisa ni kila de ban am ai kam ki khasi ka kam ka bakham kuntiu ka ngala ju ong bon sien bikidan gitu ki level mo kidan ki department repair kum ki sales and marketing ki research and development ki procurement ngaju ong lu bikidan ki level ki lower level management middle top level kajing kwa jungi ka lomba ladangi ai permit ino ban pilih ni ngi ban ai ru kajing te lakam ka bakham ni ngin dai ban sha wat ikini ki baladon lu parung in hab ya khot ya ki song lang mat ki penmi de ki we ki an ya discuss lang namat teng ngai sen ai ki khna khasi jungi ki lapas bahan ki apply kam ka kam ki ong ni dan kam experience sans nam tu unia trace eu pli man yo ta experience sans nam post nam tu unum yo kam na no handai hapo ki companies ba pero ki dan kita mi shot ki management trainee MTs mo te kedi bandan ken tu reservation wat ki MT ro teng ki khna ki lapas BA ki lapas BCom ketika NEP mentalai ka fokus bahawan mana kita ki training ki mana kita ki industrial training kini ki khana khasi jungi ki diban yo kan bandung gitu ki companies per ban le ta industrial training dengan thai suki ngamong bangi la ban le si sen le ande ke jing kong san ka ban kham khmat e ka de ban penni kita ki kom ke nang mo khna jungi yo ke exposure yo ban ye tre gitu ki kam sayo ban ai ban no senyang lu siki mo te suki kajat benul ka kiu kita banding kong ande ba bulan phi na sukanya kata te ban oman te si sahi kan ban oman kentiu hi jat benul te ki bon ki bala le wat na ki ipuli ki puthi ru masai ngi na district council ngi khablong involve hi ngam de ban chu e be tang har sarkar state nama sarkar state na pe ngai ke education te kampoi se ru dela nangi nang thingi ki wana ki idea ki ba campaign teng kala ban tum kunyu ru ik sarkar state ba kan esi ka tong ode apa ka district council kana ban ne ikini ban ngin la ka jing kwa junga kalong bar ki kre kun su chu ten ba ka district council kam de ka department tang ban shuya krok khajala ka district council ka de department ban ya snaan ni ka an ka din naman tayo no chuki jaj ban ri te ngi de su thu shwa ka district council ka tang kam e ka ta mong ga office kala ban income funds tang mga mong pa ka office ka bala de ka profit center office ka bamla ban no te ka ta te ka kamlam de na mix fund le sing se pet kum no nya panya tingin apa ya apa kami diwan te ni keren kam de jimun toy ngasu kentui ki tu ki parti ki pakwa ban wana ka 71 bakin wan hamid ban keren
Kamdai ban pik chulai bi chu pat ba da jing su thu jong phi marwai ndai la chu pat ba da ngi la yo su thu lang la ngi la ya tai nia lang kham bnia bal si kala poi kata ko consensus ba ka long na kam nong ban chulai bi chu pat ba chu om ngi demand be kani ngi kwa be kani long teng teng kapani ke jing kapani ke jing ban chu om nom dei ngan mong ke jing ko ndai ke jing lim kot ke jing mut jing pat ke ai lat ke politics deh pemla man syu kat balik kat dan kam ngak di manlong ke politics kadi men ya selok lang ber berokhay dan sepoi kata ke iki ke balik si ke jadi benda henry kat ke jing perkhat hi jonga ngar mala ban ong ni kata kan ni di jing perkhat cimen ke 371 ke betulan ke district council kata pemla ban len ngim kwa kata hak jing perkhat ni te gidang dan hi kata jumbat ba ke district council ngim la ban mana syakmat kata kadi ke jing perkhat lem na kaliang jong kongres ru kan dekat district council bancuan lai ke article 371 kan penduko bat kan pentelat sisai ka kata ke protection ke bengiyo na ka bancuyo na ka schedule 6 de kan pentelat ha kata ke jing pentelat kala ban kata ya ka imlang sak lang jungi hadian tengah ju ong hi barabor ba nai pat ya ki win than nai pat ya pen i jing khlut than che ba kidi benya shong company kin sawan cho kita subject specialist ya keren mahasiswa and then saya pekin kumu long teman pencuang kita yang ah simat tengah mujur kan ada kadang ke debate tengah against it kan kalau kita Shibun ya piki perlok naki media house ningkong ni syap asal ban penpau jeng songo iblay ke jeng berku ke jong u bat ke jeng lam ke jong u kam tam hadu bangin poi hakanika sngi kaba kandon kanika jeng tap vote nam ta MDC election nakaliang ka jungi ngade hiu nong shong shnong hal ni pok pok se ka bahap ka nong my constituency yanga lakha hangni bat ngala he la sang hangni but hoi ki pai ba na ka mor keneng ko son kham ki la jet ini haki senam beladap but kompetitif hadin ka jing saat kali kini konstituensi nong pemai hak MDC ki babon ki wan ban pensngo neki kenhun berper bagi deben mi khmat nang ni namar ka jing pensngo jo ki kalong ki don kami ka jing kala ban wan ka roi kapat ke development bat ru pa ki angnut nam ta jongi banang beteng ya ka kam kum MDC hang tai po district council te hakabai dei bat kanika election ke pemerintah ngasmo ban ong ba hoi ngam ngidon jingkermen bangila trash stop bat kabasa blade tip khamha kita bat ke jingjok ke jungi kan long bagi pai ba kinjit halor kinongrim ke ba ki UI kimat rekam ki bangidan ba kanong rim ke bangidan bat kata kalong bangin nang put klan chu ka sik schedule ke badan hapok ka artikel aspa som sawat nang ta kiwei lu kimat ki badan kam na ka banta jongi bat kiwei lu kimat ki badan kam se ba kham dan kam nam ta ban kentiu ya ka bha kamet ka imlang ka salam kerpanggu nak benta ki babun ki ain se kum FDC bangi idon nak benta ban snaan ban thawan de la ka ta ka jingkeli ka jongpi hakabai dei bat ka jingdon jongki kenhun ki ba kwa ban dawai ka lai spa ni kuwait ngan ong kumno ki ba ki kham start kham shapang ki lai i tang ka wei ka jing pen snow ka jonga la da ki wei ki jet pen rio ha ki wei pat ki jela ki bampat yo e ka sik schedule menta ki hapan ya khun ting ki hapan ya sha thangan hadu bandayap ban yo e ka sik schedule dekat no tam mangi pat bala yo ngim pat sutu kan te ki ladon ki senam ki ba khaman shwa ki ba ngiru la sha elam bakla kata ka nongrim abang ilai keren desi bu presiden jong VPP pemerintah menong bakani kan namlong le seyok wan kani kan dut not council rei
nakaliang jung i hatu kisnem dong kanam du tingiru kum kinong but se hap ya but andre dalangam jeli upat ya katmei jong ka jing tre kam jong sik schedule ngat hajing snow jonga ngasno ba kani di ka biang tap nak benta ban kedup ya ka jing long teli jong ka jat riu khasi baret pat ka jungi batru ka ba ka jat riu jungi ka ba bun ki lariti ki bangidon ki dustur ki bangidon tengah ngasno kani di ka benta ka ba ngin la ban penek pasta ya kita ki customary practices ka jungi ki bala hikai u long shwa mat shwa na du ki por ndai kita MDC but sitting but present CM bamenta ni don ban ong ba nakaliang juni kat kepala ni lawan ra iki ain ki ba scam ki ba biang ki ba don kam hadu kata-kata but ki don ru ki ain ki ba san rutli ki ban kam ha hadin nyo ko artli ki snam bang layo ke council bang ngidang yo mentah kita ki ain kebaar pat kebenta jong MDC sekat bala ka roi kapar ke development apo jong ka constituency leni nam takari brokawe kat bakot bor leni lat leti nakaliang juni ngisno dei ban ra kini ki development te ban mentoi ke snong ban mentoi ki pai ba te la dengi kran ye ke development tek tang ke nong my constituency ke MDC menta ngidang dan shibun ke ban de ban le te nalor ke baki we ki MDC ki we ki MLA ki la persyang naso kidang dan ru ki we pat ki bangi dan kam bande te kum habai de ka umbam undi ke badan kam ha ka snong madan ting hadu bentam pat biang ka umbam undi nang ta kadam tring ke ka snong ba paunam ha ko dam tring kat pa ki babun pat kinong snong dapoi ubenai leber yayong March April kala dan ka jing terkhong te ngaso ba kidan ru kiwe ki shnong ki badan kam shai ko te ha ki shnong ki jongki kini di ki mat pangsan bar kiwe ru ki shnong ki bahap constituency nong Thmai MDC kum ka umpling ka nongra ka lapalang la persyang hina kalyang jongi ru panwara hagi senam belada badan ru ka jing sateng menta ka tu kat ni ka bangi dei ban budien kita nalor kata kawai kamat ke bakongsan ba kajing angnot ke jungi kalong ban kentiu ye ki samla ke jungi ha kalyang ke sports ki badan sap ha ke ka benta ni kwa ban kentiu da ke bawan ra ki infrastructure development ki ba repair kenang ba ki samla ke jungi kin yo ekalat ka lenti le seban kin kiu ha kata kasap ka makidon ha ki discipline ba repair namar ta kadang ngidon kam menwara ki project but ni so komen man ong baka Meghalaya kala yo ban penlong ya ka national games ar hajar ar punyo but hakani ka national games nakaliang ka jongi ngan terwa ya ka sarkar Meghalaya bandon artli ki infrastructure hang ni pot nong my constituency ban long ru kalat let's say ban kentiu ki samla ke jongi te kabaar pat ni don kam ru ban bu ya ka coaching center nam ta ki samla jungi ki ba pen create ki exams apply kam repair la kalong ha state ne ka center le ne ha ka UPSC ha ki staff selection examination ki exams repair khnang ba kin klan kum ki samla jungi kam tam ha ka yo jam ka balai pat ha ka sengkam sengjam kani ru ngin pen klan ki samla jungi bandan bun ki vocational training center le se ban pengklan haki triat repair te kat kum ka government le se kala don ka ITI kini kata hendrik ngidang don kampat seki private ban kham biang shu kat kum ka juk ka pemerintah te ka balai pat ngida angnut ru bandan ki skill development te skill development ru ketika we ka ba ni angnut nam ta ki samla ban klan kham tam ban klan haka trekam trejam juki te nakaliang jungi ni sokhiaru akabai de kawai ka benta badan kam le se ka rehab center but ka counseling center nam ta ki drugs abuse drugs addicts te kiba obun kilong yeng susun ai te nakaliang jungi ni kwa ba ngin yarap nam ta ki samla ki jungi but habai de ba kata ni sngoban ong ba kat kabala
ngin persyang le se lada ki nong nong joka khan riu nong mai constituency ki ai lat ingi ban long demi mat kita di kimat ki bakongsan ki bangi dan jing mu baru ban pen klein ru na benta ka kot ka kya kini ki government healthcare center nam ta ki long yeng baduk popli bom kot bor ban le private hospital haba pang bashdam te kin biang ki doctor hapo kini ki urban primary health center ka dispensary ki dibendan ki doctor specialist mdei tang general medicine henry ngi dibenyo ru ya ki specialist nam ta ki kenthei nam ta ngi dibenyo specialist nam ta ki klung kna ki pediatric te khnang ba ki longyeng baduk bapli bamdan lat don nanti kin la ban late pat syakini ki healthcare center joka government nama takarau ngi pen klain ba ngadang one inspection how benai December ngayo ka interaction but kini ki doctors but ki staff nurse yang ta ki staff untuk ki pen pawe kata ba dan kam shisha ban pen klain kini kenang ban long ka jingirap te nakaliang kajungi ngaso ban ong ba ni hab hiban ya trishtom nak menta kata but let's say nakaliang junga shimet nga sngoban penpau da kajing songrit yaki pai ba nong shoshnong jong ka khanri nong my constituency hakani kenti ba kin kershan lem yangi kershan lem yakin ki mat trekam ki nongrem trekam ki bangi don badru ki kam ki bangi la dep ban ki bangi la dep ban tray let's say ban peni hakadis council hakini kisnan la dep te katai kan long ka let's say ka khubor ka bashai te jinkerman habangi yale ni don bi hi jinkerman ban job te ndai habakut ka jingele ka election ka election ngin up hi hadu banda nyo vote but haka jing snow jonga hi hakani kati bamenta ngasotang ka way baka de ka jing sedang kejongi bandrung hanong thumai constituency ban sedang nakabta ka jing syakri ba om tangkum ubriu ban yele election la pi ong tang ban yele election takut election lakut no henry ni sedang ya kan kam ban terwai pai ba bengin long usyakri jong pai ba bat syakri jong ni constituency bat nang yai peteng ka jing syakri dalong kat balong ru nak liang jungi ngidon kata ban penpau namar ba ngidon ta kamen si man syakri kublai shibon kublai